Kublai pi baro ki nong rap ki bapet ye kani ka video. Hagani ka video ngan batai benya pi kumno bantung yunu azola bat ban sumar yu bat kumno ru ban snai kani ka jaka ba pintung yunu azola. Hagar kom badai kenang bau ni azola unlong ba baha nagam ta ba pin pendon kam. Bat hagatu ka video ka bala dap bon na pring jong pi don si bon ba gi jingkeli ba pikeli sepang ki bon ba pi kwa ban tip sepang uni azola. Te kalong ba ini bangin jubab itu jingkeli haki comments te lembak ni ga video ngin jubab lo di gitu jingkeli ki ba pikeli baro kenang ba pinyo e ga jing tip ka ba banya halor jong uni azola banongkong an batai pi kumno ban sna ye kani ka jaka ban thung yuni azola ki don ar teli ki ba pila ban sna ko wei ga long ba pila ban sna de ka simen ba sna permanent lane pila ban sna de ka plastik naga bentau azola ka jingjil liu tangkum ba shiput kala biang pila ban pek ne kini ki dorru banga bu hang ne ban pen ep ban long ka nuksa ka pengkyang lani ka jingyar kumba armitar lani simitar tamru kala biang umdei ban ai than ka jingyar lani ka pengkyang ka bahe namar kan jenjare phi ban pen khoj ban tong bat kum ta ter henry ka jingjrong pila ban ai kat kum ka jingdon kam jong phi lani kat kum ka jaka ka ba phi don namar kani ka jingjrong kam thut de la phi ai ka ba jrong bharu hari ka jingyar ba ka jing pengkyang phi ban bu hapo armitar kenang bakan sup epi ban pen khoj subai ka tu ka jaka man ka por ban tong ru kalong ka besuk kita gi dimension ki badon kam bhanam tau azola ka jingjiliu kum bangal ong ni phi tang kum ba si phut ru kala biang le si phi subo mau blok se jrong bu mau blok tang ar mau blok le nilai mau blok ru kala long la de phi siang de plastik ru kalong la de phi sna de ka simen kum ong ni phi ru ban le permanent ka khamba shu om don kam plastik shu henry la de phi penon kam de ka plastik pidon kam ban thiet de gitu ki plastik ki barben ki bas kem kenang bakan nomjot koloi gitu ki plastik ki bapenon kam ban sna poly house pila ban thiet na kini ki jeka bade ki ter riang haba pikli na ki pani kini ki plastik ki ba arspa goj kini ki plastik ki bapenon kam ban sna poly house gitu ki long ki bajuat bat ki bas kem bha pila ban thiet de gitu bat sna kenang baka kan ne bakan nomjot kenang bakan ne slam nam tajung phi lar phi penon kam ni plastik ki bastang kila ban penpei di trau la ni kinu ki jingjia ba barit baria kala ban penpei bat lada ka lik no ni ko u azola la ban im klem ko udon kam ba ye ko kita gi digi phi don kam ban kan mau ha ka por ba phi sedang ban shna hadin ba phila dep ban shna ye ni ka pung ban penlang sakawai pat ka don kam ha ban shna kata ka digi jing ai serniu jing dum ni azola uniu azola lada don ka ni ka shadow la ne ka serniu jingdum unum long ba plung unum long ba bha la phi ai direct ka sngi un sakla sauriang un sa terkhong ba ula ban yap no ru te phi don kam ban snai ka ne ban ai ka serniu jingdum ka shiet ka bangi ong te namta ka ne ka ba bha tam mat ka ba best tam ka long ba phin thiet de gini ki shed net ki barong jarngam phila ban yo kini ki barong jarngam kumne ha po ka video ru phi don kam ban thiet kum kini phila ban yo ne ki dukan ba de ki marap mariang pan na ki la ban tho de ka mita kat kum ka jingdon kam jong phi sathiet ye kani kadi ba bha tam ka bang recommend nam ta ki nong rap ban sna namar u bha ba ozala ha po jong ni ka shet net namar ka yo sngi tang malumala te thiet ye ka bar sna tap na lor na jrong bakan yo e ka jingdom kata kadi ka badon kam bha le se don na pring jong phi ong ani ban thiet ye kani ka shet net tangam sola namar ba ka rem palat ngan le kumno la dangam don ye ka shet net lara phim don ni ka shet net phila ban thung yo ozola ha kanu ka jaka ka ba yo e ka jingdum le se phidon ren san biskot ani phidon kanu ren san ba phi thung jhor hapo ka long kham dum phila ban thung yo ozola hang taru bom yo direct ka singi lani ka don ka kamera ka jaka ba dum phila ban bu hang ta ha kanu jaka bom yo direct ka singi phila ban bu yo ozola tilada le se don na pring jung phi ong ngam patla ban shna ya ka ba he kumne tang ba phin bu sambai phila ban bu akituki ki phong sunduk dok kharo phila ban bu ki turu unroi henry kumangala ong phi la phi bun ki jingri ki sniang ki siar phi kwa ban penon kam nom ta ban ai ba mi ki jingri phi don kam ban snai ka ba he khnang ba phila ban tong man ka step bat bo undap man ka step la phi sna tang hi barit phi tong menta si kilo ar kilo kamut ula lut no te unom la ban kharoi step
te kat kum ka jingdon ki jingri jong pi philei ban shna chbu le si phidon ka farm ba he te phi hab ban shna lightly sautli ka ni ka pung ka bakham he ka bakham jrong khnang ba phila ban tong man ka step phin yo ban tong jing ba man ka step kata ka de ga e ba phidon kam ban su tho le si phi ongan shna tai pung barit nam ta ki jingri ba bun kata kam la ban long nomor un salut no da phitong man ka step kan mau ru ba phidei ban bu yo pipe ba ka kala ban tuoj shabar na gani ka pung ba phi pelang khnang ba ka kanom yo ban slei shalor namar phitip bo azolau de jing thung ba per halor lada ka ka yo ban slei u azolaru unsa slei no unsa tuoj unsa hap no shamadan na kata ka daw shwa ba ka kan slei shubu kum ba shiput ngo ongi phi shwa ban slei ka bo yo pipe ba ka kan yo ban tuoj no bat sate da ka jar khnang bo azolaru unum tuoj lang bat ka shabar khnang batang ka kan mi shabar bo azolaun sakut ani ka pung te pidon kam ma ban kan mau ka ta khnang ba ka kanom slei na lor lada ka slei u azolaru unsa hap no shamadan te haba pishna pat da ka simen pidei ban bu ro ya ka jaka natrayu pipe khnang ba ka por ba pi pen khoj le se pi kwa ban pen khoj ya ka ni ka pung kan suk ipi ban chupli bet na po bat ban pli lot baro la de pi kwa ban pen khoj chi sien la no te nam ta kini ba shuti da ka pung bat ba pelang ka kum ta bu yu pipe tang ba ka kan yo tuoj khnang ba kan nam light overflow la ne ban light slei na jrong ti menta hadin ba phila dep ban shna ban ready lot ekini ki eke baro kala dei sa por ban thung yo azola na ka bantau azola namar bo dei jing thung udon kam ya ka sbo e ka khando na ka daw hagni ka pung ba phila dep ban shna sabu e ka khando tang si sertap ka bastang e mdei ka barban hado ta bo tang si sertap ka khando na po hadin kata phila ban pendap ya ka te ya ka et masi pat phila ban khle ha ka gumto bat sathe ka tu ka jaka khle sbo e ka sathe khnang bagani ka kan long sbo bha ken te ka rukum pendap e ka pendap kum ba siteng phut la daga jingjeliu ka de si phut de ban pendap phul ben ye ka tu ka pung pendap amar siteng kum ba siteng phut ai khnang bo niu azola uyo ban per hajrong wanam ai stang pelat ya ka ro nomar bala da stang pelat ha ka por ba pitong ya azola kan ngat lang bat ka khando bat ka sbo kum tu kemut pihak ban kham saj ye u azola kan stom me pi ban ai jing bam pihak ban saj bah te bu ita ko hado bol kum ba siteng phut ai khnang ha por ba pitong ro pinyo ba tang ya azola unlong ba khoj bar ha por ba pi ai jing bam ro pi saj tang malumala kala long hadin ba phila dep ban khle egani ka sbo bat pendap egani ka menta phila ban pelaj no yo new sambai azola kani ka pung te donop ding jumpi ki bakli hadin ka no singi un sadap hadu ka no singi ngila ban penon kam ni azola na ka menta kata ka shong ha ka jing he jong kani ka pung jumpi ha ka por pi sedang le si pi snai ka pung ba he bat pi thiet sambai tang si krea la ne ar krea kan simpor kumba stayo tam la ne ar tayo bo undap itu ka pung jumpi barok ko wei te hadin ba kani ka pung jumpi kala dap phul un sa khas step bhau ni azola te dar pitong man ka sngiru un kharu man ka sngi te hagapor bidang sedang kumni un simpor nomor ba pibuk sembai tang khandiat la ga de ga jaka ka barit kemut undap kloi la de jaka bahe un kham simpor ban kha nomor ni azola u kha ar ukla sau na sau un kha pra na pra un kala khan riu kemut kum tau nang yai double te ondaw la dap hai ni ka pung simpor su u bandap man ka sngi lada phibun ki jingri phidon kam ban shna khambun gum gini ki pung bat ki ba kham he khnang phila ban yo ban penon kam man ka singi haba phishim sambai ya azola phidon kam ban pech bha udei ne emu azola namar don bun bha ki ba sha thok ki ba yo de ki wei patro ki jat jing thung don ki ba pen i nga da ka dur ri dei azola udei dok wit uniu dok wit u yaseriem kumu azola ulong haki kumtu uroi haki kumtu hi de phi ai jing ba mi kim rat ru ulong hi hari dei u azola udei do wei pat u jing thung la de phi anu jor ya ka jing don jong ka protein bat ki amino acids how new jing thung u azola u khambon ban yu dok wit te nam ta ka jing ri ki jing dop ban ai jing bam nam ta ka jing tei u kham bhau azola but u azola u dei wei ne ki jing thung bala recommend bha de ki research ki ba pher ru nang ta wazola udei ru biofertilizer bangi khot bangi la man pon kam kum ka sbo ru e jing thung namta jong phi ki barap ka ba ki bathung ka ba phi kum no ban ai ha po pen thor yoniu azola hadin ba phila de ban thung yu ku ba hadin ba phila pandap ka pen thor phila ban ai yoniu azola ha ka wei ka hali ka ba jong phi khnang bon yo roi ha ka tu ka
เป็นทอร์จงพีบารอกไว้บัดอุ่นเป็นสบอเอวกบาจงพีเป็ดให้กันนี่ก็ดูระบังเป็นอีพีมันตากะจิงเพรหับเป็นจงนิวอาโซลาบัดอุดอกวิดอุนิวดอกวิดอุคำเร็ดกัดบ่อาโซลาปัดอุคำระเบนบ่อุคำเหบัดหับพีไอจิงบามรุอุคำลงซอยบานาบัตัยลปายพีกันนี้นำมาดอนกิบออเดอร์ออนไลน์อยู่อาโซลากิยอดาวนี้อุดอกวิดอุบลงสันเตียวแต่ดำมันต้อยทันหดูตะกตาวัดละพิละมันเป็นนกำเรกคำพาเฮียพีบพินเละดาวอาโซลาตอนนับเด้งจงพีกิบักลีลงในบันบุอาปุงดอกขาอุนิวอาโซลากิดอกขากิบัมพาอยู่เตลาดพิบุอากิปุงดอกขากินี่กิดอกขากินบามอยู่มันกสิเตลาดพิกว่าฮีบันทุงนำตาบันไอนำตากิจิงรีงันองนี่พีกับฮาบพินชนาดกับปุงลักจงฮีบพิละบันเป็นนกำบันไอรีจิงรีลาดพิบุอาปุงดอกขาพินมยอทันบันตองบันเป็นนกำนำมาบกิดอกขารุกิบัมพาเตนี่รุนี่ดอนกับปุงดอกขาบังยีบุอยู่อาโซลาอีกิดอกขางิมจูไอจิงบามโชนำมาบากิดอกขากิบามบิเนอาโซลามันกับปอร์กิบามฮีบกิตันฮีโออาโซลาเฉพาะเตลาดพิดอนกิบรีดอกขารุพิละบันบุอินอาโซลาฮับปุงบันไอบามกิดอกขาเตนำตากิตุกิบรีจิงรีฮีกับฮาบพินชนาลักจงกับปุงดอนนับเริงจงพีกิบกลีรุดอนกัมบันเทียดสบายมันกับปอร์เนเอ็มนำเต้าจงอาโซลาอมดอนกัมบันเทียดสบายมันกับปอร์เรตังกเวกลองบพิดอนกัมบันสุมารบายอาโซลาบอุนนมดุสบายดักบพิกเลียงเงกไอส์บอกมันกับปอร์บอุนปลุงบอุนพามันกับปอร์เตกรคุมกเลียงเงกกระดอนกัมบพินเละชิสินชิบนายรุกละลองไอบิกะทำไมบัดกบริมกันมิขนังบาอุตุกะกันลองกับบโคจบัดกับบาบัดไอส์บอกรุดพิละมันกับตัวไอส์บอกมาซีขันยัดเคลงุมตัวสะเทะกับตัวปงอาโซลาขนังบอุนิวอาโซลาอุนปลุงบาบัดอุนลงจังงำบาอุนรอยบาเตกตากดีกรุกมบพินมันเนชิวอาโซลาขนังบอุนนมดุสบายดอนนับเริงจงพีเกบักลีลองในชจักาเครียดอุนิวอาโซลาอุลองเบชกินุกิจัการุฮารีดอนกัมบัญญาดาชุบุกิจักาเกบหับทะพิดีบัญญาดาบาอุนไลหับอุทะหากตุกจักาบพีทุงเยอาโซลากันฮับพิลาบุเอกตุกเชียดเน็ตกลายดานาทะเตกิจักาบเครียดรุอุนิวอาโซลาอุลองเบชลาดพิทุงเตดอนนับเริงจงพีกิบักลีรุดาไอส์บอเอกจิงทุงคุมโนเดบันเละเยาอาโซลาชุบุพีเดกิบารับจิงทุงกิบาทุงซอลานิกิบาทุงจวรคุมโนเตเยาอาโซลาต้องช่วยอุบุช่วยบุอุนตรคองขนังบาอุนคำพาดละคำยองกุมตัวสับปนนคำกุมปนนคำสบอรุเลอุไอส์บอแบบนามารบาอุนิวอาโซลาอุเดวจิงทุงอุบละบันฟิกเซกิไนโตรเจนเตหากจะกาบันไอยูเรียพิละบันไอเดวอาโซลารุฮอดกับไนโตรเจนคอนเทนต์กับคำดูนะเรอุไอส์บอเอกจิงทุงจงพีนามารบาอุนิวอาโซลาอุละบันฟิกไนโตรเจนเตเละกุมตาทัดชัวและในบุชัวกันเรียงบนคำตรคองคำยองสะอายอยู่ดับพี่ไอเฟรชคุมตัวดังจังงำพาอุนสเลมกันบันไอส์บอเอกจิงทุงแต่บุชัวบนคำตรคองอันดับคำตรคองอุละลองแบบพินไอส์บอเอกจิงทุงที่จงพีเตนักบันเต้าสบายดนนับเต็งจงพีกิบักลีนังนูเงียสบายนำเต้าสบายพิลาบันคอนแทคให้นิกิโฟนนัมเบอร์บิงละบุนับปอเปอร์สระฮอร์ติคัลเจอร์ฟาร์มพิลาบันยอให้นิกิสบายลาเรพิวันเสชุพุนลุปาชัวบพินวันขนังบิงละบันเป็นติกนาพิโยในอยู่สบายติงละปอยชาบกุดเนาะจงกับวิดีโอยังเง็ดลงบากันนิกวิดีโอกันลงกับจิงเต็บกับจิงมันต่อยกับจิงกระคู่กับบักคราวพีกินนงเรบบารอที่บันกัมมีกันนิกับจิงเต็บเตนักปอร์ชกับปอร์งินนังไอกับจิงเต็บฮัลโหลกับเรบกับเรียงขนังบักันลงกับจิงมันต่อยบันกันเตียวกับเรบกับเรียงหากันนิกับจลากับจุนี้แล้วบักจิงเต็บกับบัทำไมเตหากันนิกับวิดีโอตั้งกัดนี้คุบเลยชิบุนUblen kurku ya pi baro ngengej insai kendo para ki wei ki video ki ban ajing mentoy ya pi baro